Kiong ye pi bangin le kumne kum ta lara kim le ro kisho ai pi 1000 pi labit education minister ba thamai mentalite ula dan background lupa ya ka bribery case hakini kita yo banang shidap bon ki breu ki ngai bakane ka protest kan sayap suki pasuki nalu ko government ka perkha kam ta trai namar ka wengi usano mangchuk na ka protest hadin haw arpho tarik pat kalati charge ki khna ki bayat na po jantar mantar shapo parliament hang tali te kila mude bakane ka protest kan sayap no hi ki breu kin sa sang manik phai no shala yeng la sem na de Henry M ka klem la ja gumta penban kelas daman protest ka jing shale to ti ki khna ha ki police पुलिस ऐसी होती है, पुलिस हमारे लिए होती है कि जिससे जो हमारी दिक्कतें सुनने के लिए होती है कि किस लिए होती है। अगर 20% भी जवाबदेही के साथ जिम्मेदारी निभाई होती तो इस सड़कों पर युवाओं को प्रोटेस्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। kajing lek Delhi police kumni ka protest kala sapriang hapo kari India bro kawai Kaste kum Kerala, Mumbai, Goa, Meghalaya, Mizoram, Nagaland bon ki breu kistam protest sekane bar kane ka protest kam ko tak po kari India ka jangi and internationally ro ki breu kistam banya protest sekane tekan ka jingi le kumde am ka poi shakawai ka pendapat kata kalong the biggest political development hakini kisnem lalong kajing resign jongu education minister nadu bajon ka BJP try very hardly try bani even ba resign na ma daw minister na po cabinet ro ang ba ngingin num resign na ka seat ka jongi ngim dai mangi kita bro ban resign na ka seat नए नए इसमें मंत्रियों के त्याग पत्र नहीं होते हैं भैया वो यूपीए गवर्नमेंट नहीं है एनडीए गवर्नमेंट है tamamenta na ka jing penya jong ka CJP ya ka ne ka protest menta ka poi ka benta ba education minister uhap ban resign क्या कहते थे ये क्या कहते थे इस सरकार में इस्तीफे नहीं होते but kalong ka aka ka ba pen i ba ka bor kanang don hi ba kipaj ba te hang ne kami ka wai ka jingkali kane ka resignation thre kalong shata ka jing job num dai khna ne ka de tam pan i ba ka government kal ale ai te bon phite ba ka ka ba ja ka jingja kalong ba ka jingli ki jong ka paper NET kal poi ka jing yap jong ki khna te bon menta ki protest ka de taman pan accountability na po ka education ministry ya ka jingja apor ba ki stang ning kong ki bro ki mot ba ka ne protest ka de betang shapang ka wai ka examination tama kane ka kala he penban bar kajing buon kajing kiu jo kane ka movement na ka way ka por ka day na ka daw ba ki khna na ki way ki education center ki ya wan ban ya don lang kane ka jo number baro khat ke par khat belada ka exam need kala ban ko la shari singi ka exam jo ka long ko ne bermate तो आप भी एक एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो। हाँ, अब मैं 8 महीने बाद मेरा एंट्रेंस एग्जाम होगा तो मैं उसकी प्रिपरेशन करूँगी। अगर ऐसा ही रहा तो कल को हमारे भी एग्जाम लीक हो सकता है। हम भी इतनी मेहनत करके फिर क्या होगा हमारे साथ भी, कि हम भी कल को, आप ये चाहते हैं कि हम भी कल को सुसाइड कर लें इस चक्कर में? make par ki staman poi bele ki staman poi make pa ki par khala lagi khon ki chonki kala way chonki khon ki chonki lada kala way kam pian nam ta ki khon ki chonki what else can they do, right? That the only way is ban sofi kita ka day ban one ya dan bentalang hakan ne ka protest but kiwi ro ki banon kiwi ki competitive exam don ki khnal ki on ngim ko ashu ban le ki UPSC na mga i ka jing le ki pulit ya ki khna hapo Delhi kalong ka ka pun so si ban ban join pulit ban ban hapo IAS IPS ban long hado ka te e पुलिस वालों को देख रही हूँ, यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रही थी, अब मन नहीं कर रहा मुझे। मैं पुलिस अभी मैं हूँ भी नहीं उनके साथ, मुझे जब घुटन हो रही है। अगर मैं बाई चांस सिविल सर्विसेज की तैयारी करके उसमें पहुंच गई, मैं कैसे रहूंगी इनके बीच में, कैसे, मतलब मैं समझ नहीं पा रही कौन सा ईमान धर्म बेच के बैठे हैं। don ki khna ki ba ka taro but ki paj ba baso ya ka jing e ka jong ki bom la ban pun poye ka sur ka jong ki shakini ki brio ki block he long han kinir ki wan don bentala namar hapo ka ri India ka jong e menta ka protest kam de tan menta ka we ka paper NET ho hapo jantar mantar ki protest ka jing leak jong ka paper NET tama pin pet menta ko ma Manipur kining protest menta ka menta ka jing suk jing san jong ka Manipur pet hapo MP pe hapo Dehradun ki protest menta ka kajing shaot ki ding ka cloud jong ka Dehradun i kini ki benta baru khat kini ki protest am ki kawai kata ka pen ya sreme ki kata ka long bandon ban shim accountable ya ka ka baja po kari sumenta hoy education minister menta la resign tamenta kali kawai ka jing kli lede kani kala ban jia biang na MCC kata ka jing pin po ba menta la da pipet ya ka protest am kalong ka ka pen pang man same shai pin mar balai namar ka jing le torti kini ki pulit em kalong ka ka ba pen so si sha ki show do ding blong ka ba shudung na dien ka jing kai kayu kin ki yo apa Delhi police ngar ngam tip show hakato ka skibar protest am ki gang kilong ki gang kim de hir ki pulit ro namar ba bu tman khlem uniform khlem name plate pinong sa kun na ba ki pulit, right?
Hadinya kata, kajing panjo ka CJP ka Devan Pak, resignation jong education minister, shikro ya kitu ki kena ki baladu ya kajing im kajong ki, but ki ongro ki Devan Pan map, syakitu ki samla ki basya le da kabor hak tu ka singi arpoterik banai Julai. But kani ka dibet ka kan sakot tanga po Delhi. Wei ubreu na po ka state ka jogi, ubadai u president jong ka youth wing jong ka BJP Meghalaya, ulas bubu ya kani ka wei ka status. Ane po status ki angana ba lang ki tear gas umdap de ban chuset penya piki. Imagine pe, kung kata ka statement kami na ubreu banyang election na mata jongi, na mata jongi. An mata ka BJP Meghalaya ko ang maka account ka jo ka syahak. Okay. Ingit ba syahak ka account ko jo? Tebleh do mentapat ki ang nabampat dan ba file FIR. Telada debo umlek mu, beli haru mentang pat responsibility pat, beli umpat wan pan ma piki pat ba baru khat bu kurang kini kecet kitien. But penpeknya kan kau video jom nu wikna about terwi mga hapo Shillong, uang hanapit hapo ki rural areas. Peki education system hapo ki rural area, ki kinong kanong maper, peki education system jom ki kalong kumna. Hoy, ladang isa hasor ya katang yung to kabiang ka education. Let's nong kondong infrastructure umbiang kinong hikay umbiang. De kaway kajinge kade kata. De kaway ro kalong ba ni la concentrate han kaway karoy kapar kala sulong tan hang ne sor sulong. De kabarang kam kalong yin pa nong kondong ladang ipa nong kondong kata kala ban yu. Kapule kaputhi kade ka kamram bakang san jo sarkar. Nahipet yakin ki rural areas don ki jaka lite bag kinong hikay ki duna, don ki jaka bagya ki classroom ki duna, don ki jaka lite tang kastunum tap chung ka school room dan. Don ki jaka lite yakin hikay lalu masyukhat wan pa hikay. Berkata kami tang ka state kucing hari India bon ki jaka belong umta. Takra kusno kondong menta ki pida kilipan vote bon ki brio kim kili ka system. Bon ki brio kim kili kini ki minister ki banyang election. Nah kata ka daw ka education kalau kabakong san ba ngam keno tangi ki politician and keno episa ki baru. Nama ki politician ki pinbet pitar pinbet bro san senam. Ki ong epi bangin le kumne kum tala ki mle ki shu ai pi hajar pila bete. Inaw so kumno kan. Kumbo ang ma proston. Ngi ki ameli ngi kinong election no pingi pinbet lai po jai. Ya ki babli kinong tepu. Ti kinong tepu ru kingop. Kawai ada kata. Ni penpin man kesal sedem, king opro man kesal sedem. So, whom can we blame, right? Tementang dengan amba ka protes jogi kalau successful. Denem deh. Minister la resign ka chapter berim kalau akut mentang la sedang chapter bertemai la appoint education minister da way. Ledon ki bro ki ba amba uneu education minister bertemai mentalite. Wala don background lupa ya ka bribery case. Tengi syukurman ba kanam dan kano ka jinja. Berkaneru kan ka nuksrayu uba lada pile torti ya kari ke chungi ngila bande epida kumwire kalau kum tade kani ka protes kalau kum kan nuksa ya barok ki politician kalau kan nuksa ya barok ki politician. So we hope baka education system juga can change because main thing is education system. Ada ka education system ka align ki breu ki sedang keli ya government. So main thing is hak shnang hatawa jampiro lada pi baka education system baka school nane ka college kambiang pi day ban ra ka sur ko jampi pi day ban kren pi ban event what thing ada pi tieng menta mut nationalist nginum doni issue kamau ya kata nginum doni issue tekam doni issue bunang ang kini kintin kublish buni pi baro and God bless you all.